U Dr. Ricky A J Syngkon, MP jong Shillong, u la ai ka jingthoh sha u Myntri ka tnat Civil Aviation, u K R Naidu, halor ka Shillong Airport. Ha kane ka jingthoh na ka liang jong u MP u la ong ba ka Shillong Airport ka la don naduh ki snem 1970. Bad ka long tang ma ka ka kad liengsuiñ kaba don ha ka jylla kaba treikam haduh kine ki sngi kiba mynta, naduh ban pyntreikam ïa kane ka airport ha ka snem 2019. U Dr. Ricky ha kane ka jingthoh u la kdew ruh ba dang shen la mih ha ki lad pathai khubor ba u nongbishar bad ki officer jong ka Meghalaya High Court ki leit ban peit ïa ka Paro Airport kaba don hapoh Bhutan. Na ka liang jong u ruh u la ïathuh ba ka liang ki nongbishar bad kumjuh ruh ki officer jong ka High Court ki la ai jingmut ba dei ban pyntreikam ïa ka Shillong Airport kumba leh hapoh kane ka airport kaba don hapoh Bhutan. Na ka liang jong u u la ong ruh ba u la ïoh jingtip ba la shim ïa ka jaka kaba heh haduh kumba 224 acre, ha kaba la siew ha ka dor kaba rem dor bha, ka long ba siew sha ki jaka rep, nangta la pynpra ïa ki skul, ki ïing mane bad kumjuh ruh la pynkynriah jaka shong ïa ki ïing briew. Shuh shuh u la ong ruh ba na ka liang jong ka sorkar ka la pynlut da ki phew phew klur tyngka na ka bynta ban pynheh ïa kane ka airport, khamtam eh ïa ka runway. Hynrei haduh mynta kane ka airport ka dang sah hi kumjuh bad tang ki liengsuiñ lane ki airplane kiba rit ki lah ban hiar ha kane ka kad liengsuiñ. Ka jinglah ban pynheh ïa kane ka kad liengsuiñ ka long ka jingïarap kaba khraw ïa ka jylla, la ka long ha ka ïoh ka kot bad kumjuh ruh ka jingwan jong ki nongnyohkai pyrthei na shabar. Hynrei ka paw pat ba ka sorkar wat da ka la shim ïa kane ka kam, la leh da ka lynti kaba shlur pynban, kam shym la leh da ka lynti kaba sngewthuh bad kaba lashai bha ha kaba shim ïa kine ki jaka. Kumba la kdew haneng, kdew ki jaka rep, la pynpra ki skul bad kumjuh ruh ki briew la pynkynriah jaka shong. Kumta u la ong ruh ba imat kane ka jingshim jaka kam dei kaba la peit bha lane kaba la don kata ka in-depth study ban peit la kane ka jingshim jaka ka ïahap ne em na ka bynta ban pynheh ïa kane ka kad liengsuiñ. Kumta na ka liang jong u u la kyntu ïa u Myntri ba dei ban peit bha ïa kane ka kam, khnang ba ka Shillong ka long kawei na ki jaka ha kaba ki kad liengsuiñ ba heh ruh kin ïoh ban hiar. Bad ka long ka jingmyntoi ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, bad kumjuh kan kyntiew ïa ka ïoh ka kot, khamtam eh kan pynkiew ïa ka jingnongwad jong ka kai pyrthei ha kane ka jylla.